Pai perlok hang ne ngan pen phi ya kane ka dawai ka bangala sain daki kenbat ka ba ya dei yakine ki ba dunas nam bat yakine ki ba lo bp ya kane ka dawai pe ngala sain kal ha kane ka dur ka ba lalong kum umau ngala sna khnang kum ne khnang ba kan ne islam makan nopot bat ngala ban bu islam ya kane ka dawai te haba phi dunas nam ya kane ka dawai kumno phindi ngani thui phi suwi ha ka bat kane ka dawai kan sakala bat ndala kala ka to ka kan salam kum ka snam nang ta pisadi men step kumba shiklat bat janmit shiklat kayarap ban penbiang ya kasnam ka baduna ha ka met jumpi bat kasnam ka baduna ha ka met jumpi kan sadap biang tang hadin ka to kat nepor bat lada phi lo bipi phi di dagane kumba sipela men step sipela pela janmit kayarap ban penbiang ya ka bipi jumpi haba phi don ya ka lo bipi kia dei bahagane ka dawai ngala sain hagane ka dur bat kanum ut kanum sma lano kene ka dawai ki lada phi sngowa phi dunas nam phi lo bipi te di dakane kayarap kloilan lada phi dunas nam phi lo bipi namar kene ka dawai kayarap ha ban pendap biang ya ka snam hakamet bat dan penbiang ya ka bipi ka balo hakamet ka jongpi ti ya kane lada bismo don ngam pila ban yo na kadukan go jonga ngadon ka wei kedukan hang ne yo ston nang ta ka wei hang te jan selong ban tip khapnia pila ru ban kli yang ha ka komen lane pila ru ban su pun yang ha oni nombar reu knai not knai nusau ar nyau la nyau anong biang reu knai not knai nusau ar nyau la nyau sampai ro haga description bangan sabu ya ni nomor pila ban pun yang haga no por ngangai ba tagane pila smutu kublai siwan